Ka jingpynkhreh ïa ka lympung kaba hynriew jong ki khun samla ka Seng Khih Lang, Seng Khasi, Seng Raij, kaban long ha ka shnong Wah Nongkseh, Sohiong Circle, ha ka 14 bad 15 tarik u Rymphang 2026, ka la ïaid shait shait. Na ka liang ki nongkitkam jong ki khun samla ka Seng Khih Lang, ha ka 8 tarik u Rymphang 2026 ki la hiar sha ka shnong Wah Nongkseh ban leit jurip ïa ka jingpynkhreh. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u President ki khun samla ka Seng Khih Lang, u samla Kyrpad Syrti, u la khot la wer ïa ki khun samla longkmie longkpa, ki ma ki woh, kiba don ha ka Niam Khasi Niam Tre, ba kin wan ban shim bynta shitrhem sha kane ka lympung ki khun samla. U la ai khublei ruh ïa ki tynrai treikam jong ka sorkar kiba la shim khia ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam baroh. Na ka liang u President ka Seng Khasi thaiñ Nongkseh, u Rangbah Kamphar Shabong, u la pynpaw ba na ka liang jong ka Seng Khasi thaiñ Nongkseh ka la trei shitom ban pynbit pynbiang ïa ka jingpynkhreh na ka bynta kane ka lympung. Bad u la kyntu ïa ki para kur para kha na sawdong ka ri, ki 30 syiem, ki 12 Dolloi, ban wan shim bynta sha kane ka lympung khnang ba kan long kaba iphuh iphing. U la ong ruh ba na ka liang ka Seng Khasi thaiñ Nongkseh ka la dep ban pynbeit ban buh da ka por ïa ka jingwan jingmih jong ki kali sha kane ka lympung, namar ka long ka surok kaba kham rit. U la pynpaw ruh ba ha kaba ïadei bad ki nongwan die jingdie na ka liang jong ka Seng Khasi thaiñ Nongkseh, kan ym shah satia ïa ki bym dei ki Khasi ban wan die jingdie sha kane ka lympung. Government jong ka government hi baroh ba la ki ïa shim khia ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam jong ka lympung jong u snem 2026. Te na ka liang jong ngi ki khun samla Seng Khih Lang ngim lah ngim ïoh ban ong kiei kiei, hynrei tang ka jingsngewnguh ïa ki nongïalam, naduh ki nongïalam shnong bad ki nongïalam jong kine ki thaiñ, ki Seng Khasi Seng Raij. Te na ka liang jong ngi ki khun samla Seng Khih Lang, ngi khot ngi wer ïa phi ki khun jong u Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum jong ka ri 30 syiem 12 Dolloi, khamtam ki khun samla jong ki nongpatkamp, jong ki khun samla man la ki tnat Seng Khasi Seng Raij, kin ïa wan lang pyn ai bor ai mynsiem khnang ba kan long kane ka lympung kaba iphuh ba iphing bad kaba shongkhun shongkhia. Namar kane ka lympung kawei kaba pynlum pynlang ïa ki khun samla jong ngi hi, jong u khun jong u Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum. Te na ka liang jong nga kum president, nga la wan peit, nga la wan jngoh, wan jurip ïa kiei kiei ki kam baroh ban pynbit pynbiang shuwa ban poi na ka lympung. Te nga ïohi kat ka liang jong nga, nga ïohi ka kam ka la ïaid shait shait. Te ai ba U Blei un nang ïadon ryngkat bad kine ki tnat seng bad ki trai shnong bad ki thaiñ hi baroh kawei shane ka thaiñ, Sohiong Pyllun, ba kan long kane ka lympung kaba jop khamtam ha u snem 2026. Tang kata na ka liang jong nga, khublei shibun. Te sngew, da ka jingsngewnguh ïa U Blei, da ka jingïalam jong U Blei ïa ngi. Te hangne ka por ngi wan na ka liang jong ki khun samla Seng Khih Lang ban jurip ïa kine ki jaka ban long lympung. Da kumba ngi la tip, dei ka lympung kaba hynriew jong ki khun samla Seng Khih Lang. Te ngi ïa wan ryngkat bad i secretary bad ki nongïalam jong ka Sohiong Pyllun hi baroh kawei bad ki nongïalam jong ka Seng Khasi Nongkseh. Ngi la ïa peit ïa ki parking ne ki jaka ban pynlong ne ki lympung ka long ka ibit ka ibiang. Ka la pynkhreh, ka la pynïaid shait shait shakhmat ki kam. Phi la ïohi ruh ngi la liang ki pandal bad ki stage, ngi la ïa pynkhreh shait shait ki kam naduh ki surok, ki lynti ïaid, ki lynti ïeng jong u paidbah ban wan ha kata ka sngi 14, 15 tarik. Te nga na ka liang jong nga kum president jong khun samla Seng Khih Lang, dap da jingsngewnguh ïa. Sa shisien pat nga ai khublei kyrpang ïa ki nongïalam jong ki khun samla Seng Khih Lang kiba la wan da lade hi sha kane ka jaka kaba ngin pynlong ïa ka lympung kaban sa long ha ka 14 bad 15 tarik u bnai Rymphang. Te da kaba da ka jingïadon lang jong phi kum ki nongïalam ban wan peit hi da lade ïa kane ka jaka na ka bynta ban pynkhreh ïa ka lympung. Te khublei shibun eh ïa ka jingïadon lang jong phi. Te da kane ka khubor ngi pynbna sha ki para kur para kha jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei, na 30 syiem bad na ri 12 Dolloi hi baroh kawei kiban ïa wan sha kane ka lympung. Ba na ka liang ka Seng Khasi thaiñ Nongkseh hi baroh kawei, nga kum president pdiang burom ïa baroh ki para kur ki para kha kiba ïa wan sha kane ka lympung. Kumjuh ïa kito ki samla kiban wan ban ïa sah miet, ban ïarap kam na ka bynta 14 tarik. Te kumta ngi kyrpad ba baroh ki para kur ki para kha kiba ïa wan shane, ki ïa wan khlem to kano kano ka jingdon ka jingartatien, khnang ba kane ka lympung kan long kaba i shongkhia bad kaba i phuh i phieng. Te kawei ruh ngi kwah ban pyntip ïa ki para kur ki para kha kiba don sha ki shnong bad ki raid ki hima kiba pher bapher kiban wan sha kane ka lympung kaba hynriew jong ki khun samla ka seng Khihlang. Ka surok ïa ki para rynïeng kiba wan na kine ki thaiñ Tyrsad Sharum. Ka don ka lynti kaban rung nangtei na Tyrsad, na ka shnong Khongsit, kaban poi direct beit ha lympung. Te kine kiba wan pat na ki thaiñ shaneng, na Shillong, na Jowai, Mairang, bad ter ter na kine ki thaiñ shaneng pat ka don ka lynti kaban rung na Sohiong bypass. Ka don katei ka lad nangtei na lad na Umsaw, ka don kawei ka kilon kaba ngi sa buh hangtei, nangta kan sa poi ha stand Sohiong. Te na stand Sohiong kan sa don ka lynti kaban ïaid, kaba ki khot ïa ka lynti Sohiong Pyrïong Road. Te hangtei pat ka don hi ha ka lad kawei, te hangtei ruh ngi don ïa kawei ka pyndal, kawei ka kilon, te khnang ba kin wan rung direct nangto na kilon, kin poi direct beit ha lympung. Ka jingjngai la kumno kumno na Shillong haduh hangne ha Wah Nongkseh kan long kumba 35 kilometer na Shillong. Te nangtei na Tyrsad pat ban poi shane sha lympung, ka dei kumba 1 kilometer shiteng ka surok ka jingjngai. Te kumta na ka liang jong ngi ngi pynkhreh ïa ka, ki don kine kumta ki car pass la ka jong, ki VIP la ka jong, ki bus la ka jong, bad kumta na kine ki baroh ki kali jong ki para rynïeng, ka mut kan don beit ka jaka parking hangne. Te kumta la pynbna ruh ïa sha baroh ki para kur ki para kha kiba wan sha kane ka lympung ba namar ka lynti ka long kaba kham kham ngiah khyndiat ba kam ngim lah ban ïaid double. Te kumta baroh ki para kur ki para kha kiba wan sha kane ka lympung, ka mut naduh ka por mynstep por 8 baje ki lah tang ka kali ki ban wan rung. Hynrei ban mih na lympung ban leit phai noh ki kali ngi shah ban mih tang haduh ka por 3 baje janmiet. Hynrei lait nangta ngim shah ban rung ban phai ban mih namar ba ka lynti ka long kaba kham ngiah. Lait noh ïa kine ki kali kiba dei, kiba long emergency bad ki VIP, te ngi shah ba kin mih hapoh jong kata ka por. Hynrei kine ki kali jong ki para rynïeng kiba wan sha kane ka lympung ngim shah ban mih palat ïa kata namar ba ngi kyrpad ïa ki para kur ki para kha namar ba i surok i long ba rit. Ngi kyrpad ïa phi namar ba ngim lah ban shah ba kin ïaid kumta namar ba ka lynti kumba nga ong ka long kaba kham ngiah. Te sa kawei pat nga shu kwah ban pynbna lang sha ki para kur ki para kha ba ka rukom die jingdie, lada don kino kino ki para rynïeng na kiwei kiwei ki tnat kiban wan ban die jingdie kum ka sha ka ja, te sngewbha ban ïakynduh ïa ki nongïalam jong kane ka thaiñ khnang ba kin batai ïa ka dor jong ka jingbam, khamtam ïa ka sha ka ja. Te ngin ïoh ka jingbatai kaba kham bniah na ka seng. Te kumjuh ruh ngi kyrpad pat ïa kine ki bar jylla ngim shah ba kin wan ban die jingdie ha kane ka lympung namar ba ha kane ka jaka jong ngi, ki kham bun hi ba ïa kine ki briew ba dei ki bar jylla ngim ju shah ba kin pynlong kano kano ka jingkhaïi lane ka kamai ha kane ka jaka ka dong ka jong ngi. Te tang na ine nga kyrpad ïa ki para kur ki para kha ba kin ïa sngewkti lang bad ki nongïalam jong kane ka thaiñ ka dong khnang ba ka lympung kan long kaba ïaid beit bad kaba don nam don burom. Baroh lyngba kane ka lad pathai khubor ka long ba kine ki para rynïeng shane sha thaiñ jong ngi, ki long ki para rynïeng kiba dang ïa bun ka jingdon briew sha kane ka thaiñ ka dong jong ngi. Namar kiba pynlong ïa kane ka lympung la pdiang da san tylli ki tnat seng. Lyngba kine ki san tylli ki tnat seng ngi form ïa kawei na ki ka seng kaba peit lang ïa kine baroh da kaba ngi ai kyrteng da ka Seng Khasi Thaiñ Nongkseh. Lyngba kane ka Seng Khasi Thaiñ Nongkseh pat te ngi pdiang ïa kane ka lympung. Te kumta, ha kine ki thaiñ jong ngi, jan baroh ki para rynïeng, kam duna ïa ka 800 ïing ki para rynïeng kiba don sha kane ka thaiñ jong ngi hi baroh kawei. Te nga kyrpad ïa ki para kur ki para kha sngewbha ba kin ïa wan sha kane ka lympung namar kan long ka jingpynshngaiñ bad ai mynsiem lang ïa ki para kur ki para kha jong ngi kiba don sha kane ka dong bad sha kane ka thaiñ. Te tang dei tai khubor iba ngan pynbna lang sha para kur para kha. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngin sa ïakynduh ha ka 14 tarik bad 15 tarik une u bnai mynta. Khublei shibun.